hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka gospel mynta ka sngi ka wanrah ha khmat jong ngi ïa ka khubor babha ba ngi dei ban wad ïa u babha bad ngi dei ban shem ïa u babha tam bad ka jingshem pura ïa u babha tam ha ka jingim jong ngi ka long ka jingim bymjukut. Bad hangne ngi ïohi bad ngi pule bad ngi puson bunsien shaphang une u samla riewspah. U la wan sha U Jisu bad u la burom ïa U Jisu da kaba dem kosiew. Kane ka long ka dak ka shin jong ka jingmane ïa U Blei. Hynrei haba u la ai khublei ïa U Jisu, u la khot ïa u nonghikai babha. Nonghikai babha kaba mut u nonghikai uba hikai ïa kiei kiei babha. Bad U Jisu u la pynbeit ïa u. Lada phi kheiñ ïa U Jisu tang kum u nonghikai babha, ka don jingma hangne. Namar ngi don sawdong jong ngi bun ki nonghikai. Ha ka pyrthei ngi don bun ki nonghikai. Na ki jinghikai jong ki don ki bynta ki babha kaba ïadei dur bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad ngi lah ban ong kata ka jait jinghikai kaba biang beit. Hynrei kata ka jingsngew jong ngi ne kata ka jingsngewthuh jong ngi kam lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Lehse ngi lah ban ïoh ïa ka idea kaba thymmai na ki nonghikai babha. Hynrei U Jisu pat u ong kumno? Mano ba long u babha? Tang U Blei u long babha. Lada ngim ïaid shaphrang na kata ka jingsngewthuh ba long nonghikai babha sha ka jinglong U Blei, ngim lah ban ïoh pdiang jingim bymjukut. Ka jingkylli jong une u briew ka long, nga dei ban leh aïu ban ïoh jingim bymjukut? Lada ngi sngap shi sngap ïa bun ngut ki nonghikai babha jong ka pyrthei, ngin ym lah ban ïoh pdiang ka jingim bymjukut. Ban ïoh ïa ka jingim bymjukut, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pdiang ïa U Blei. Bad hangne U Jisu u peit ïa une u briew. U la ïaroh ïa U Jisu namar u long nonghikai babha. Hynrei U Jisu u ong, lada phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, pdiang ïa nga kum U Blei. Namar nga long U Blei. Bad lada phi rai ban pdiang ïa nga ha ka jingim jong phi, ba pyndup long u briew ba mane shisha ïa nga. Mynta phi ong phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, hynrei phi don bun kiei kiei baroh kaba phim bat ïehnoh ha khmat U Blei. Bad dei na kata ka daw U Jisu u la kylli ïa u ïa ki jingkylli babun. Bad nangta U Jisu u la kylli ïa u, hato phi rakhe ïa ka hukum? U la ong, nga leh na dong sha dong. Namar kine baroh ki wan na ka jinghikai. U la kheiñ ïa kita ki jinghikai ki long ki babha. Hynrei kam shym la ïarap ïa u ban mane ïa U Blei. Nangta U Jisu u ong ïa u, khie leit die noh ïa kiei kiei baroh kaba phi don. Balei U Jisu u la ong kumne ïa u? Ka daw ka long, wat lada u don ka jingkwah ban ïoh jingim bymjukut, u don bun ki blei thaw hapoh jong u. U long u briew uba mane ïa ki blei thaw. U long u briew uba ïeit ïa ki blei thaw. U don ka spah. Na ka bynta jong une u khynnah samla, u la burom palat, u la ïeit palat, bad u la mane ruh ha kajuh ka por ïa ka spah jong u. U la kheiñ kordor ïa ka spah jong u, bad ha ka jingbym pyrkhat jong u, ha ka jaka ban mane ïa U Blei, u dang mane ïa ka sap jong u. U dang mane ïa ka spah jong u. U dang mane ïa ka jingdon jong u. Bad um shym lah ban ïehnoh ïa kita kiei kiei baroh. Kane ka dei ka jingma jong ka pyrthei ruh. Bun ki briew ki ong ka jinghikai jong U Jisu ki long ki babha shisha. Don bun ki, wat ïa ki briew bym ngeit ha U Jisu ruh, ki kren halor kane ka jinghikai jong U Jisu. Khlem da dep pdiang ïa U Jisu ba long U Blei ha ka jingim jong ki. Wat ïa ki briew bym dei Khristan ruh ki kren na ka gospel. Haba ki kwah ban ïathuhkhana, ba kwah ban ïalap bad no bad no, sneng khraw ïano ïano, teng teng don ki briew ba stad ki kren na ka gospel. Hynrei ki briew baroh kiba kren na ka gospel kim ju pdiang ïa u Jisu, kim shym la kylla long numbur jong u Khrist. Namar wat haba ki kren halor ka gospel, ki don bun kiei kiei baroh kaba tan ïa ki sha ka pyrthei. Kaba mut, don bun jait ki blei thaw ha ka jingim jong ngi, kaba khanglad ïa ngi ban pdiang pura ïa u Jisu ba long U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka jingkylla kaba mut ka wan tang haba ngi sdang ban sngewthuh ïa kiei kiei baroh kaba ngi im mynta kim long ei ei kaba ïanujor bad ka jingim bad u Khrist. Lada ngi kheiñ kordor ïa ka jingdon jingem jong ngi, ïa ka sap ka phong jong ngi, ïa ka jingnang jingstad jong ngi, ka long kaba bha palat ha ka jingim jong ngi, ka ïarap ïa ngi, ngin ym wad shuh ei ei palat ïa kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Ka jingim bad U Blei ka long kaba palat ïa ka jinglong kaba mynta jong ngi. Ka jingim bad U Blei bad ka jingim bymjukut ka long ka khyllipmat ngi sdang ban ong ïa kiei kiei baroh kaba nga kheiñ kordor kam long ei ei ha ka jingim jong nga, namar ba ka jingim bad U Blei ka long kaba kongsan. Na ka bynta kane nga hap ban kylla. Ka rukom ba nga im mynta nga dei ban kylla. Ka rukom ba nga leh ka dei, nga dei ban kylla. Namar ïa ka rukom ba nga kren bad ki briew kam ïadei dur bad ka jinglong jong u Khrist. Kata ka long ka jingim bymjukut. Ka jingim bymjukut ka long ki kam ki jam baroh kaba nga leh mynta ka dei ban ïasyriem bad ka kam jong ka bneng, ka jinglong jong ka bneng. Kaba mut ïa ka rukom ba nga kren ka dei ban ïasyriem bad ka jinghikai jong u Khrist. Ka rukom ba nga ïadei bad ki briew ka dei ban ïasyriem bad u Khrist. Ïa ka rukom ba nga im marwei shimet ka dei ban ïadei dur bad u Khrist. Ban pynïadei dur bad u Khrist ngi hap ban shong pyrkhat kiei kita ki blei thaw kaba nga dang ïeit biang hapoh jong nga. Kiei kita ki bynta kaba nga shem jingeh ban ïehnoh na ka jingim jong nga. Ka lah ban long jingmlien basniew na ka bynta katto katno ngut. Ka lah ban long ka jingïeit ïa ki briew na ka bynta katto katno ngut. Ka lah ban long ka jingïeit ïa ki kam ki jam jong ki na ka bynta katto katno ngut. Ka lah ban long na ka bynta ka jingsngewbha jong ka pyrthei na ka bynta kiwei pat. Haba ngi kloi ban ong palat ïa kine kiei kiei baroh nga donkam ban ïeit ïa u Jisu. U Jisu un kylla long uba nyngkong. Na kata ka daw u Jisu u la phah leit noh une u briew. U la leit phai da ka jingsngewsih. Balei u la leit phai da ka jingsngewsih? Namar um treh ban ïehnoh blei thaw na ka jingim. Ka long ka pynsngewsih palat ïa u ban ïehnoh ïa kita ki blei thaw ha ka jingim jong u. Ko hynmen ko para, katba ngi jan bad ka aïom Lent, ngi donkam ban puson kiei kita ki blei thaw kaba nga ïeit palat, kaba khang ïa nga ban long u Khristan uba kham janai, ban long ka Khristan kaba kham khuid, ban long ka Khristan ba mane shida ïa u Jisu. Ki pop jong ngi, ki jingmlien basniew jong ngi, ka jinglong jong ngi, ka jingïeit palat ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, lehse ka suki pa suki ka kylla long blei thaw hapoh jong ngi. To ngin kyrpad ïa u Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid ba un ïarap ïa ngi ban ïohi shai kdar ïa kum kita ki blei thaw kaba khang ïa nga ban ïoh pdiang jingim bymjukut. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha ka jingim Khristan jong ngi. Ngi ruh ngi ngop ha ka jingïeit ba palat ïa ka pyrthei bad ki blei thaw jong ka pyrthei. Jisu, pynshai ïa ngi katba ngi jan bad ka aïom Lent. Ïarap ha ki jingtlot jong ngi ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh, ban sdang thymmai biang, khnang ba ngin im da kaba wad ïa me, da kaba puson ïa ka jingim bymjukut man ka khyllipmat. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.